Bha. Kine pat de. Kine pat de. Shower, pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat sha kane ka vlog ka jong nga. Ba ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ngan ring ïa ka jingitynnad jong ki syntiew ba bun jait, 30 jait, 30 rukom mo. Te khlem da pynslem shuh ngan sa ïom pyrem mo, la dei artat ka pyrem, ki syntiew ki la sdang ban phuh ïa ki syntiew. Hangtei khyndiat ym dei ha ïing jong nga. Dei ha ïing i pa la ki jong ki rong itynnad bha paralok. La jan poi sa shipang. Few moments later. Poi ha jaka ba don ki syntiew. Te mano mano ba kwah ban thied syntiew sa comment hangto hapoh inbox ka jong nga. Te ngin sa wanrah ïa phi ha Shillong ne ha Smit ne mo. Ym da rem re ka dor namar ba ngi die katkum. Itynnad bha kine ki sla ruh ba heh, da la phuh ruh phuh heh bha. Kine pat de. Kine pat de syntiew aïu? Syntiew lily. Kine ki dei ki syntiew ym dei re ba ngi thied nangno nangno, hynrei dei syntiew khlaw ba ngi leit wad shane hi sha rud shnong ka jong ngi. Peit. Itynnad bha. Peit. Ki dei ki syntiew piat bha, kine syntiew aïu kine? Kine syntiew hangne bun tang ki syntiew khlaw suda mo. Thoh li. Ine syntiew barit barit khroi khroi peit ne, i skuin bha dei. Kumto syntiew dieng, to syntiew dieng ba heh, peit tang ba i rit bha, i skuin bha. Ine pat de i dei ito i sla, i ba phin kheit tang ine i sla em kumto. Da duna snam long ban dih ine sa shet sa mih um ine ki sla rong saw kum ka snam hi. Na bynta kiba duna snam sa ong mo. Ine i dei na bynta ka snam ban pynbun snam. Na bynta kito. Jingiskuin itynnad bha peit. To trai to long dieng ba dei heh kumto. I jhur wang ruh hangne don ruh, la don ruh ki jhur wang, ki syntiew khlaw, ki syntiew aïu aïu la don ruh. Ine te i syntiew aïu te ine dei na syntiew khlaw syntiew. Ngi shait ong shane shnong jong ngi syntiew shah noh mo. Ynda la phuh kine katno phin sa ïap bieit haduh katta katta. Ani peit hangne i skuin bha ine syntiew. Skuin bha best bha. Sa comment paralok lada phi kwah ïa kine ki syntiew ngin sa wanrah ïa phi ha Shillong, ha Smit, hajan hajan mo. Peit kine la phuh i skuin bha. Kine ruh rong aïu kine? Rong purple kine. Dei. Purple ne, hooid rong purple, ine i rong pink. Hala ki jong ki jong ki rong. Ine i syntiew. To ba phuh stem. Peit hangto. Ngam da lah re ban pyni lut ïa phi. Kine le ine la phuh tang ba i la jlop noh bapli. Itynnad bha da la phuh peit kine. Ki rong hala ki jong ki jong ki rong. I skuin bha ha ka rit, ha ka phuh stai bha, i skuin bha. Jingsma i u bih te phi la palat hi. Peit ine, marwei, hala marwei i phuh peit. I skuin bha mo, peit. Ito ruh ine syntiew aïu ine. Ba i skuin hi, peit. Phi ïa kwah syntiew sa ïa screenshot, phi kwah da kum une une sa ïa screenshot, ngin ïa sa ïa wanrah ïa phi mo. Ym donkam ba phin wan shane shnong jong ngi, hynrei ngin ïa wanrah ma ngi. Order ma phi ngin sa wanrah ma ngi. Ine ruh ba ani peit, thoh riaw thoh raw kumne peit. I skuin bha mo. I skuin bha kine i syntiew peit to. Peit ine ruh syntiew aïu kine tip i skuin bha dei paralok. Peit syntiew shane shnong jong ngi ki ong syntiew pela. Ine pat dei syntiew. Syntiew khlaw i dei syntiew. Syntiew ba soh shiteng riat kine. Syntiew khlaw. Ine dei, ine i bun jait ine ba phuh lieh, ba phuh stem bha kine em. Ngi shait khot kine syntiew rong shkaw ba phuh rong stem sha khlaw kine ki bun bha. Tang ba ine pat dei paralok jong nga hangne em, i smat bha ban leit shang khlaw ban leit wad ki syntiew ba bun jait. Peit hangto marwei kynjai halor dieng i phuh itynnad. Peit hangto. Peit hangto. Ki don bun ki bym pat phuh ruh paralok. Sa aïu. Sa comments ma phi. Ngan sa ong pat ma nga ïa ine trai jong ka ïing. Wow, so nice, so beautiful. Ha ka jingim nga jong nga ïohi kyndit ïa itei i soh brap hangtei tang ar tylli, iwei to la khreh ïap. Te iwei pat ba dang long tang ba i dang im. Pat long ban bang. I best bha em, peit hangne. Kane ka dei ka kper jong i paralok hangne. Ba nga wan peit tiew. Lada phi itynnad sa comment hangto mo ba phi lada phi kwah ban order sa order ngin sa wanrah ha ka jaka kaba phi don. Te mynta nga la ayu nga leh khie ïa uto u soh ba mynne. Ngan bam noh ïa une u soh mo. Tang ba da peit bha mo wat ïuh sa ki sngewthum. Kane ka dei ring kham jngai. Kane ka dei ka slasha mo. Ka slasha ka dang mih sla kam pat soh kito ki soh. Kam pat long. Ale. Kine, kine ki dei ki slasha sida. Ani kine ki briew hangne em ki smat bha ban thung ïing thung synshar. Kine ki sla kait. Pyni sha to pynshad na kamera. Ki sla kait nangta pyni ngan shane la la batai nga ong pynjim. Kine ki lynai nangta kine ki sohtrun ruh hangne ki thung jingsmat ine ki briew hangne ine pat dei soh piang. Sdang ban soh im pat long re ban bam. I tang shu sdang em dei la long ban bam em. Ki sa ïoh ban kheiñ em dei re jong nga mo em dei nga shu pyni ka ïa phi hangne shu hangne. Sngewbha sa order ma phi lada phi itynnad ïa kito ki syntiew kiba bun jait mo. Kiba nga la dep ban ring dur iwei pa iwei i syntiew ki jait syntiew kiba itynnad laiphew jait laiphew skit ki dei ki syntiew natural ki dei kiba kheiñ na khlaw ki trai ïing ki kheiñ na khlaw na ka bynta ban die lada don ba thied. Te sngewbha like, share and subscribe. Bye bye. Three, two,